U Donald Trump uong ba u bitar jur ya u Vladimir Putin halor ka Ukraine. U Donald Trump uong ba u bitar ya u Vladimir Putin halor ka rukom trikam jong u ban sange ya siat ha Ukraine. Bat ula berngamru ban bu kajna halor ka jingsalan umpeniang jong ka Moskow. Lada unong yalam ka Rusia menjur ban yasuk hapo sibnai. U presiden jong ka US ula kedau ba unbu ya ka khajna ka ba arpusan lane 100% kaban kata ya kiri ki bathit ya ka umpniang jong ka Rusia ha ka jing yakran leng ba ka telefon bat ka NBC News ha ka ba ula berngamru ban bom ya ka Iran bat siam la kentaj ban penon kam da ka bor ha Greenland lada ka Rusia bat nga ngimla ban yasoy ya ka jing yate halor ka jing sange ya ka jing ya snam ha Ukraine. Bat ladanga perkhat bakade ka jing bakala jong ka Rusia. Kabala ban omlong. Henry ladanga perkhat bakade ka jing bakala jong ka Rusia. Ngan bu ya ki dor ki baar ha ka umpniang. Ha barok ki umpniang ki bami na Rusia ong utrom. Katakan long balada pithit umpniang na Rusia. Himla banle ya ka kam khayi hari Amerika. Kandon ka jingsiu ka ba arpusan% habaro ki umpeniang ka jingsiu ka ba arpusan hadu san popoin habaro ki umpeniang kane ka jingkela lenti kensan kala jahadin ba Putin ula persyang ban thombor ya ka jinglong hok jong u Volodymyr Zelensky haka skipale ong utrom haba mi ha television jong ka Rusia u Putin ula ai jingmod ba ya ka Ukraine la banbu hapo ka sorkar ba sipor balayalam da ka UN ban penlong ya ki election batmai swa ban yakran ya ka jingyasuk utrom men swa la khot yo presiden jong ka Ukraine kumuno sensyar donbor Henry hakas ngiu belai ulaong ngala bitar jur ngala ngosi haba Putin ulas sedang ban rung haka jingchani jong Zelensky namar kata kamlech syaki jaka ke badai ulaong ka jinglong nong yalam ka batmai kamut ba phin don ka jingyate ka bajrong bat ba ukwa ban penbor ya ka Kremlin ka bala penmi ya ka jingkeli ka babon syapang ka jingpenbej ya ka jingsuk bat kala menjur tang ya ki jingsange thma ki barit ha ka liang ka duriau bat ka boarding hadu menta utrom mula ong beang lada siam lala ban yasoy bat lada nga perkhat bakade ka jing bakala jong ka Rusia ngan bu ya ki jing penjeri ki baar ha ka Rusia Henry hadin katau la penpau ba on kenran din nokloy lada don ka jingkiu halor ka jing sange thma ka jing bitar ka jakloy lada Putin ule ya ka badai laong utrom bat benrap ba u khmi lenti ban yakran ba u perlok jong u na Rusia ha kan katayau hadin balaya keren bat ka kenhun ki nong thok khubor utrom ula kedau ya ki juhi ki khajna ki bala penjeri ya ka Venezuela ka ba ulaong ka don ka jingta ka bajurba phitip baman la kaling ka syumi bat ki legno bon na ki la legno ki la penhap ya ki hos sapo duriau bat ki la legno habakeli da ka Guardians hato ka jingade jong u bat Putin kala hiar syaka kerdan ka baritam utrom ula jubab ngam tharai kumta ngam tharai bon lek phai biang syaka tin jong u ngalas ngosi ha ka we ka rukom la phis ngau tenat ye u ne phim ngau tenat ye u kumta ngam syam la ngau bha ya kata u presiden jong ka US ula penon kamro ya ka jingkren jong ka NBC ka ba kham menchwa ban ong ya ka Iran balada kim yate ban te lakam ya ka program snatiar nuklear jongki kan long ka jing thebom ka bakum kata ka bakim pat juyo i menoro ki he sorkar na baro artil kiri kila ya keren ula benram ula kedauru ya ki jing penjeri batmai hakayo ka kot kum kalat ka bakhamha ka don kalat lada kim syam la yate bangan le ya ki khajna baar halor jongki ong susu trom ngadang perkhat banbu yaki khajna baar ha Iran tat hadu bandaya soy ya ka jingate ular ki dor baar ki day ka jingmut ke batmai
ka US ka labu ya ka khajana ba 4% ha katayo balada pi yakiri ki bathet ya ka phneng mausun bat ki phneng jerngam na Venezuela ka ba hetam na kitikiri ka de ka China hadin bo trom mula keno ya katikari Latin America bakapha ya ki nongle kam sniu bat ki khot jong ki kan hun riunar sapo US hapo ka jingtap jong ki nongwan buhai snong